Kobrishibuni pibaro kibjupe yaganeka video bat saisin par haganeka video ngan cover hado laitel diki recommend ha Meghalaya bankong kadeka ICR umyam kap R kadeka College of Teaching Education kabde ha ka PGT Shillong bat kablai kadeka Meghalaya State Rural Livelihood Society bat nabanta ki post repair te pejaganeka video ngan pensyai pi ngaki kerteng jogini ki post ki nomor ki post balaj ka tulop manlau banai ka education qualification bat kumnoban apply te parlok wat clear banai lat ya kane ka video bat kumjuro ban subscribe ya kane ka channel te parlok mentang ini page ya ki recommend ka wei hadin ka wei panengkong ka ICR umyam research complex namanta ka NEH region umyam ka code application namanta ki project assistant Apo ka project jong ka All India Coordinated Research Project bat clustered ban submit ya ki application form go jong pi kadai ha ka santrek Oktober adar arpulai bat namanta ki post jong ki project assistant ki nomor ki post ki balaj ka don tangkawe bat karta ka pila ban apply kadai ha karta ka bakat pra hadu live transnem namanta ki shenrang bat hadu sabusnem namanta ki kente bat ha jinsiu ka bakat sanajar ha ka shibnai Bat ka essential qualification ka bapide bandap ka day lengba ka bachelor degree ha ka horticulture bat agriculture na kono ka recognized university te kumno phila apan apply yakini ki post te ada phiko apan apply yakini ki post phila apan pha ya ki application form go jong phi lengbau email haswa ka santre Oktober adar apply bat email ngilebu a description jogane ka video Bat namanta ka requirement ka barpat ka day ha ka College of Teaching Education ka day ha ka PGT Shillong laj mukra ka code application namta ki post jong ki lecture ha ka physics science bat clustered ban submit ya ki application form ko jong pi ka day ha ka khatpratri Oktober arjar apply bat namanta ki post jong ki lecture ha ka physics science ki number ki post ki balaj ka don tangkawe bat habidi bat ka salary pat ka day kat kum ka college nom Ki education qualification ki ba pidei bandon kapan kong pidei bandep ya ka master degree ha ka physics bat chemistry kabar pidei bandep ya ka net lane ka SLET lane PhD ha ka education lengba ka UGC kablai pidei bandep ya ka MAt lengba ka minimum percentage ka ba 100% mark kapasau pidei bandep ya ka BEd lengba ka methodology of teaching physical science Te komno pan apply namanta ka College of Teaching Education recommend ajar apply namanta ki post jong ki lecture ha ka physical science. Te lada pidon kamon bat karan pule pila apan submit ya ki application form go jong pi lengba barok ki relevant document sya ka office jong ka College of Teaching Education PGT lai mukra Boys Road Shillong Niau Khandai lai not lai Meghalaya haswa ka khatpratrik Oktober arjar arfulai. Te menta ini page ya ka requirement ka bakadu ka badai ha ka Meghalaya State Rural Livelihood Society kala penlaj na menta ki post jong ki young professional ka ban suppose ha ka SMMU Shillong bat clustered ban submit ya ki application form go jong pi kadai ha ka live potrik Oktober arjar arpulai bat ha ki post jong ki young professional ki post ki blaj ki don hadu sauteli ki post bat ka jinsiu ka bakat khandai hajar ha ka shibnai Bat karta ka pila awan apply kadai ha karta ka bakat pra hadu live postnem karta. Bat kaja ka posting ya kene ka post kadai ha ka SMMU Shillong bat napanta ki kan pule kilong kumne. Kabanengkong pidei ki bela pendap ya ka degree ha ki rural development science commerce agriculture horticulture na kano ka recognized university lene institution. Kabar Pidei bandon ya ka minimum rubnai ka working lengba ka government promote organization community development project rural development but poverty alleviation program but komno phila apan submit ya ke application form ka jong phi telada pidon kamon bat karan pule phila apan submit ya ke application form ka jong phi lengba ka online ha ka Meghalaya State Rural Livelihood Society recommend portal haswa ka live potrik Oktober arjar arpulai Te parlok lada phiko apan apply yakni ki lightly ki requirement ha Meghalaya phila apan page ya ki official notification haswa apan apply te lada pidon kano kapat ka ba phim bat sai ba sewa ban comment ha kaneka video
Te parlok tangkini jiben tiap hakane ka video bar ngine page par ha ka wei ka video. Kubleshibon.